U Sordar ka shnong Syntung Bah Robert Pale u la thet kti bad kyntait mardor halor ka jingkynnoh ba ka shnong Syntung ka don kti ha ka jingbym ïap ïa une u samla bad pynmynsaw ïa ki arngut da kaba kynnoh ba ki dei ki mynshoh noh. Haba kren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi ba ar, utei u Sordar u la kam kylla ba ha katei ka sngi dei ma ki kiba ai jingïada ïa kitei ki samla. Nalor kata u la ong ruh ba katei ka jingjia kam dei satia ha Syntung, hynrei ka dei ha Pashang kaba don kumba 10 kilometer ïa na Syntung. U la pynrem jur ruh ïa katei ka jingjia bad ong ba ki bor ka aiñ ka dei ban leh da kaba tyngeh ïa kito kiba don kti. Ngi da pynrem jur ïa kane ka jingjia kaba la jia ha kine ki sngi kiba la dep. Te ngi da pynrem jur bad ngi lyngba kine kiei kiei ki baroh kiba la jia. Te ngi phah ruh ïa ka khubor sngewlem na ka bynta baroh kito kiba la don ha ka jingmynsaw, khamtam ïa kito kiba don ha pdeng ka ba la khlad noh na kane ka pyrthei. Wat la ngim lah ïa ka ban ryngkat bad i ha kane ka sngi, namar kumba ka long mynta ngi hap ïa ka ban ryngkat bad phi ïa ngi. Te hynrei ngi la phah ïa ka khubor sngewlem sha kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa, kiba ïadei doh dei snam, kiba ïadei kha dei kur baroh khoit. Nangta ngi da pynpaw ruh ba U Blei un kyrkhu na ka bynta ka jong ki. Pat phone ïa nga ba sngewbha leit ban ïarap lane ban ai jingïada hangtei ha ba jia. Te ngi la ïaleit ba ngi la pyrshang katba lah ban ïada ïa kine ki briew kiba don ha kane ka jingjia. Hynrei namar ka jingbun palat jong ki paidbhur, ki kumba la ïohi hi naduh mynnin ki kmie ki kmie ba ka ki hajar ki paid, ngim lah shuh ban teh lakam, hynrei wat la katta ngi la lah ban teh lakam haduh ba ki pulit kin da poi ha sha. Phim dei ban ktah kti ïa kine, namar ba phim dei ban bat ïa ki aiñ ha kti. Hynrei namar ba ka jingbun palat jong kita ki paidbhur kiba kam dei na tang na ka shnong Syntung, ngi la pyrshang ba na ka shnong Syntung ngi la leh katba don la ka buit ka bor ba ngin ïater kut ba kin lait ïa kane ka jingma lane ka jingmynsaw na ka ïing jong kine kiba wan. Hynrei namar ka jingbun palat jong ki paidbhur kumba phi la tip hi hangto, te ngim lah shan hi, hynrei ïa u kynwit ngi la lah ban pynlait ïa u hangto kum ki ïohi. Por kaba la dum hangto, ngam lah shuh ban tip ki la ïa poi na kano, na kano ka shnong, na kano ka jaka, na kano ka thaiñ. Te ka ngi shu namar ba artat ruh ngi ïaleh katba lah ba ngin shu ïada beit ïa kine ki briew kiba don hapdeng kane ka jingma. Te ngam lah shuh ban tip na kano ka jaka, na kano ka thaiñ. Ki ka long tang kumta hi. Naduh ba ngi ïa pynbeit na shnong ban leit ban mar shu tip ïa kata ka jingtip. Ngi la ïa pynbeit ba ngin leit sha katei ka jaka ban defend lane ban ïarap ïa kitei kiba don jingdiang. Ngam ïohi ïa kita kiba na ka liang ka shnong Syntung kiba ban ktah lane ban leh. Ngi la pyrshang katba lah na ka liang jong ngi kum ka shnong ba la kumno kumno ngin pynlait ïa kine ki briew.